Kini kedai All India Radio Shalom ka khubor ban puli da ilo sa tasim kini kilong kimat bakong sanjong ka khubor. Rai ka Sarkar Meghalaya ban buteng ya ka jingsiu tulap hadu sanpau na ka sispa ya ka tulap Menteri Rangba sembut Menteri Rangba bat ki menteri lai pausan na ka sispa bat ar pausan na ka sispa ya ka tulap kinong tre Sarkar ki bahap haka group A B bat C. Tau ka Sarkar Meghalaya ya ka State Level Discharge Committee ka ban pet kerpang ya kitu ki bala syakta no knyang jingpang COVID-19 bat ki bala pa syongkop halaying. Bat kiu ki bayo e ki jingpang coronavirus ha India syak arpau khandai hajar khandai spa hinyo pau saungun bat hinyo hajar arpun riungut kilayo ya ki jingkoin. Ka Sarkar Meghalaya kala rai ban buteng ya ka jingsiu tulap hadu sanpau na ka shispa ya Menteri Rangba sembut Menteri Rangba bat ki Menteri Sarkar lambat ki All India Service Officer ki bakan tup ya ki IAS, IPS, IFS bat ki wai pat ki officer ki baka Sarkar pedeng ka pa ban wantri syagani ka jela. Kat kum kicing penbena bala penmi dek office jong ka Additional Chief Secretary bapat ya ka tenat platengka laong ba Kandan ru ka jingbo teng shua ya ka jingsiu tulop ka balong lai pausan na ka shispa ya ki officer ki bahap haka group A bat B bat ar pausan na ka shispa ya ki group C jong baro ki tanat rekam lai no tang ki officer bat ki nong tre jong ki tanat rekam bakem thop ya ka tanat ka koit ka kya bat e ki nong tre ki bahap haka group C jong ka tanat pulit ka jela ka home civil defense bat home guard. Kacing boteng na kabenta ka group A, B bat C kan tre kamru ya baro ki jaka puli ni jaka tre ki baju yo grant in bat tulop na ka Sarkar like no kinong tre ka group C jong ka municipal board. Kani kacing boteng kan long da ka basiw ya ka tulop jong yayong hau jemmang bat ka tulop jong jemmang nsiw hau banai jiliw. Shushu la yatu bakani kacing pensange siu tulop kan tre kam setia na kabenta kinong tre ki bahap haka group D bat kitu ki bayo pension. Kada bakong san baka Sarkar kala shimi kani ka senjam kalong namar ka jingtu na palat ka jingyo lum khajna khamtam hadien bala pentre kam ya ka jingkhangdam banya khun ya ka klam corona. Laong baka jingyo lum khajna na kabenta uyayong arhajar arpau kala duna bha habaya nujor bat kasnem baladem. Kejingwan kapisa na ka Sarkar pedeng ha ubana yayong ru kalong tang hinyo paun riu klurtingka ka baduna ban ya ka e kabalamang anta banyo. Ka Sarkar Meghalaya nin kasngi kala thaw ya ka State Level Discharge Committee ka bapet kerpang ya kito ki bala syakta hau knyang jengpang COVID-19 bat kum juru ya kito ki bala pa syongkop halaying kum kala jingyada. Ya kani ko komite la khli da secretary ka tanat ka koit ka kya bat ki khot jongka ki kentup ya UDHS MI kum member secretary na lor kiwe pat ki khot ki bade ki officer bat Dr. Bashampang. Ko komite kan trekam kat kum ki kendon bala kedau ha ko COVID-19 patients discharge protocol bala penmi da ka Sarkar. Menteri katanat ka koit ka kya jong ka Sarkar pedeng Dr. Harsh Vardhan uloong balai spa tali ki district hapo ka ri ki klam syakta hau knyang jingpang COVID-19 ha ka je kren ba ki jaka puli ba jaka tre ba penya hi de ki rishimet niken hon ba ki public sector undertaking ki bahap hapo ka Department of Biotechnology DBT lingba ka video conferencing nin kasngi Dr. Harsh Vardhan uloong balai spa tali ki wai pat ki district ki don tang kandiat ngut ki brio ki bangat ya ke jingpang bat shispa arpo khandai tali ki district ki don ye ki jaka bakan rei bha ukhyang jingpang ni hotspot bat ka Sarkar ru ka khampai khamat bha shikini ki jaka khnang ba anla bante la kam ya ke jingsa phriang jong ke jingpang COVID-19 Menteri ubapet ru ya ka tanat science and technology ulong ba hai ki lai pho khandai tali ki district shim la yo jingtip AA bandon ki breu ki bayo e ki jingpang ha ki ne ki arpho wei sngi baladem bat ha ki khan nyo tali pan shim la don manu bayo COVID-19 ha ki arpho prasngi baladem
Sembut Menteri Rangba Jong Kesorkar Meghalaya ba Preston Tensong nen kesngi ulong ba kesorkar jela kala ajing mut ya kesorkar pedeng bakan kentiu no ya ki pratali kesurok ke jela syaki National Highway habaya kran bakinong tho kubor hadin balawai ke jialang ba Menteri Ketanat Road Transport and Highways Jong Kesorkar pedeng unitin Gatkari lemba ke video conferencing nen kesngi uba Tensong ulong ba Ketanat Jong Kesorkar pedeng kadang pet benya ikini jing ajing mut Jong Kesorkar jela ula pentem balaya thoru yo menteri kesorkar pedeng ba kesorkar ka ban bat bot perking bha yaki kendon balapen mi dakatanat hakabe day bat kecing yat ki kali habayaro ru yaki jing treshitom Jong Ketanat Road Transport and Highways bat katanat yadari Jong Kesorkar hakaba ajaka na kabantaban shnaya kesurok 4 lane na rilbong sya upper shalong uba Tensong ulong bakatanat yadari menta kan hab itino yaki jaka sya National Highways and Infrastructure Development Corporation. Kene kedek All India Radio Shillong kapuan lam sapi yakukubor. Ka Indian Council of Medical Research ICMR kalaong bahado nyolak kanri wajar nyo spotlight politely kinomuna ni sample jong COVID-19 ladap test ha ki laboratory ki badai jong kesorkar ba jong ki riushimet ki badan ha ki benta ba pher jong kari ha ka jo kapor ka ICMR kadang yai beteng banang penbul ni ki jaga test na ka benta ka jingpang COVID-19 da ka ba ajing bit ba jing mencur ya ki laboratory jong kesorkar ba jong ki shimen bakin le yaki test kat hadu menta la le yaki test haki aspa prapolaitli ki laboratory jong kesorkar bat khandai pho sautli jong ki shimen haka joko por normal la penjan sur tang khandet yaki kandon jong ki jing khangdam hapo kari ki jing dan jong ki breu po kari India ki brayo ki jing pang COVID-19 kala nang ki menta sak arpo khandai hajar khandai spa nyo pho saungun kat hadu menta kasni nakini baro arpawar hajar shipongut kidai ki active case bat nyam hajar arpundriungut kilakoin nak jingpang bat kibala klatno kilong baro kandai spa laipo nyongun haba phasha ke jela Meghalaya kibreo kibayo yakini ke jingpang kadang ne hi khatwei ngut nalor iwei bala klatno ke sarkar gale thu bala pha hadu shiajar laispa prapo artli ki jingpet benya bat nakini shiajar aspa ala lam bakimdon yok nyang jingpang bat hadu menta dang am yak result jong kishispa ndrupo pratli ki test Kasokar pedeng kala penmi yaki kendor mat jing betha batmai na kabenta ka jing penkerpang halayeng yaki priyo ki bom da shitom na ka jing pang coronavirus kini ki kendon bala penmi de katanat ka koit ka khia ki ong ba ki priyo ki ba shupen idang malumala ba ki don na ka jing pang coronavirus ne ki to ki bala yo teng yakani ka jing pang kila ban penkerpang no elade hapo yeng la jong lada kidon ye kila penkerpang haki yeng joki kane ka long ka badon kam khanang ban kyar na ka baye kendo bat ki bai pat ki khot jong ka yeng bat en pet yaki da ki doctor bala sumar yaki hi ka kondon ko omru ba unong pang ude ban pentem man la ka por shapang ka kot ka khya jong u shau district surveillance officer khanang ban la ban bodin ya ka jinglong ka kot ka khya jong u Asam ka jingde yaki marrab bat kisok ki pai hakalang ka jalla bat chabar jalla ru hakani ka por badan ka jing khangdam kalakot saka arspa shipoklur tingka yakini ka marrab lapin mi hi da ki nongrab jong ka jalla Assam ki kubo sarkar ki yathu bakatunat agriculture and horticulture kala pha iki jhor bat kiso saka jalla bamarjan hakani ka por badan ka jing khangdam kawai ka trok ka baket lai metric ton ki jhor la pha na Guwahati sa Manipur Nalor ka Manipur la pharu yakini ki Marbam sa Meghalaya, Mizoram, West Bengal, Tripura, Rajasthan, bat ki wedi. Katanat karab karyang jong ka Assam kalabu ru yakawe ka control room ha Guwahati na kabantaban yarap ikin nong rep bakin di yaki marrep jong ki.
Kayem bishar bakli du jongkari India kala batha ek sokar pedeng bakan perkhan la ni ban shim ni penya shipor ek scheme ka ration card hakani ka por badan ke jingkhang dam habaro ka kari khanan ban penla ek no travel la ke balik tre shiki wei ki shinong bat kitu ki baduna ka yok ka kon bakin yo ek marbam balapen dunador yakani ka scheme jong ka sokar pedeng la thmu ban penlat hau banai jinliu menta ka snim katu ka kubor kala kut nak All India Radio Shillong po prabajing in the Soba Kadeni station nakbanta ki kubor kanegade All India Radio Shillong.